Haga janmet jong lai pau tarik ujeliu arja arpulai ki pulit kila yo jing tep ya ka jing don ka ji kendo apdeng lai ngut ki basuba nong khaïi drugs ki bila tep kerteng kum uronan u Daniel bat unaba sing hakawai ka farm halum keni umran banyak keren men penyat shibunu drugs. Ki pulit mar kila penap shrip halat sning bypass ringkat ki bor pulit ko sning police station bat yo ban bat ya kawai ka kali all tu ka badan number ML05K not lai Uwei sau ringkat arngot ki beri ki bila penitu eladi kum uronan kendia bat u Daniel's im na Shillong. Kini ki arngot kim shem la pla ba sha ki bo yo drugs bat kham hadien ki la pla ba Uwei pat ubri uba kerteng unaba sing ubri na ka jella Manipur ubawan ra drugs ula lek pai shagwati. Kumta ki pulet kil penap shrip habernihat bat yo kem siau naba sing. Hadin ka jing toket ke babanya ki la pla ba ka song drugs ka dan hakate ka farmhouse ha umran. Hadian kania hakasitarik unai tung ki pulit ringkat ki ksau na ka K9 dog squad kila lek kenrai kate ka farmhouse bat lap e ka senduk nar kebala tap yo drugs. Habala pli ka lalap nyo potli ki senduk sabon ki badan yo powder rongso bat hadian bala test lalap au de u drug heroin ubasong dor san kelur tingka.